Hakini ki kendiat tayo mulala ban sakhi ya kajing ki ustad ki bayo yo kenyang jingpang covid ha kajela. Nakalyang ka sorkar jela kala penlong da kajing khang dam ba hadu lai phoi terik ujemang ar phoi khnang ban yada ya kajing sapriang uni uknyang jingpang. Nakalyang ki pulit ngiyo iya kajing tre sitom jengki ha kajela hanong ba Shillong ban pendap ya ka kamram bala bensyat haki da ka ba Pyrkhing ya ka iaid ka ieng juki paidbah ban penti kena bagi paidbah kin iaid ka sharum sheneng lada kim day badon kam e. Apa